APWAPWA, yang sub hai P sekani ka amen faithful and true channel, but sya kani ka jing jubab ya ki jing keli, pada jing jubab jing keli ha kani ka video ka day syapang Trinity Bakhuid, Holy Trinity kani ka jing long ko way. Tika ka Trinity Bakhuid, kata ketika jing keli, pergi jing jubab ha kani ka kitab kabakerteng ka Deuteronomy, ka Bible, ka jutang barim. Mynsiem ia ka jing penbena ka bakrau, jong ka jing nget, jong ki ju, ka baong, ko Blei ulong tang uwe. Mynsiem ha Deuteronomy, ka long ka banriu, kat sao. Pat ia ka ne ka jing penskem, ka pauru ha ka jing hikai Kristan, ha ka shiti jong Jacob, lenong ka baar kat kat kendai. Nrei ha ka ju ka por, ka jing tok Bakhuid, ka kot ya ki lai person u Blei. Ka pamut pa u Khun u badeu Jisu pat u Mynsiem Bakhuid. Pat ka batai ya barok lai ha ki rekom ki badei tang ya u Blei. Om ya ke jintau. Lemne kini ki lai kerteng ki dei tang ki rekom baper ban keren syapang uju u person. Kum kanuksa. Akapor balapen baptis ya u Jisu. Haba u Blei u Khun umi naka kasur kamut kasur jung Blei u kpa ka keren na beneng pat ka paro kadur ka ba u Blei u Mynsiem Bakhuid u shim ka wan hiar halor jung u lawan page kini na gospel kat kum Lukas kalong ka balai kat arpuwei bat arpuar kabalang kahikai kini ki arteli ki jing sisya ka jing long way pat ka jing long lai way jong Blei kim long ki jing hikai ki ba ya per ne ya le persyak. Andrei Blei ulong way u jing long ki lai person. Ha ka jing long tenrai jong uhi ulong way ha ka jing a day jong ka jing it. God is one in the community of love. Kani ka Trinity in unity ulai way ha way. Klem artatien kalong ka jing maya. Namar pum ki briu ki badon ka jing start ka barit. Ngim la ban kermen pa ngin la ban sngotu pura mano u Blei pat kumno ulang. Ban sngotu kambha perkat ya kane kanuksa. Ubreu uba im ha ka pertei ka badon tang ka ka dimension. Ha ka ba ki jing don tang ki poin ha u line. Unom la ban mudur ya ka square. But haka pertei kepadon arteli dimension haka ba ki square ki don ya ka cube nene ka cube kan long ka ba omla ban sngutu kumta kalong ru ya ka jinga dei hapedeng ublei pat ngi kumta ngi pidiang ya kata ka ba ulapen pau syapang lade warla ngi sem pakalong ka ba ban sngutu pura ngi itu ujom badon haka Bible bahaba ngi persyang ban sengutu ya Blei ngi adai bat kijing krau kiba ngim sengutu kijing pela palat yangi kiba ngi ngin omla ban tip laban page ya kane naka kitab Job kalong ke ba software hot balai di kalong haka takadur di kedon so ka way sing kedon ka video kumno ublei lapan pawi lati nglapan pet nakata ka video akan neka channel hi di kijing tho pat kijing batai syapang ka Trinity in Mynsiem haka Catechism of the Catholic Church ini ki nomor arspa ar hupra hadu arspa andru punyo
ka paragraf ndruspa andrupulai, paragraf ndruspa prapusau adu ndruspa prapusan, kan ndruspa prapukundai, kan nyospa laipuwei bat nyospa laipuar, ka paragraf praspa hadlai, bat ka paragraf si hajar ndrupundriu. Pipej akine laban lik page akan nikakot Catechism of the Catholic Church kini kinombar ki bangila ai. Di kiwe ki dikot aka Bible ru ki don ya keba ya day bat kini. Na Deuteronomy matan kitu ki dikot bangila ong mene. Di kiwe pat ki dikot na Gospel ko Matthews kalau ba apu pra dikot ke bakat kendai keren sepang ke Trinity. Kiwe ki dikot aka Bible ki keren sepang ke Trinity pilak ban iyit hi. Dengan om ai hang ni ya berkat kita kidikot bang ong mene gitu nata sawat sa kiwe pat dikini kidi kijing batai sapang ka Trinity da ka borbriu ngimla ban sungtu kamut ayu kata ka Trinity umno lai person ke kita lai person ngimla ban sungtu pura lagi ke ba ngide ban supriang lai person kamut Blei ukpa Blei Khun Blei Mynsiem rekini kidon kilong tang Blei Blei tang Blei jinglong Blei di ukun ulong Blei Mynsiem ukut ulong Blei Blei ukpa ulong Blei re Blei ukpa umdei ukun umdei Mynsiem ukut umdei ukpa bat ukun umdei ukpa Mynsiem ukut umdei ukun di kumta kidong lai jinglong re lai person lai jinglong tang uwei Blei lai person lai jinglong re tang uwei jinglong kilong wei Blei kum no kata kala ban long kumta ngimla ban patai kum kibriu re Blei ulong kumta pat ngi Blei ngi pen ngi ong wa ulong kumta aka jeng thok Bakhuid hi ngi Mynsiem kita makidon kidikot Bible wa yatu yakata pat ngi la ong ru mentan ya kidikot Bible bila tapi dan kam susu ya kidikot Bible kila wan pule ka Bible hi barok ka wei pen sai share macam pang kini pat ha kam tam ha ka yutang batamai ki wei kidikot kidikot na kala nong ka ba sipau na gospel kat kum yo anis kat kat nyo bat kat pra ti shaki nong Rome nong ka ba pra kat wei bat shaki Galatia nong iwei kat iwei gospel communion kal nong kabakat saud kot arpulai Roman prat kot kendai du kadway but city benikong ski koren kal nong lai but kandriu but kadniau nata kita ka gospel communion biang kal nong kandriu kot san hadu pra kal nong kadniau kot arpuway adu arpulai kal nong arpau kot arpunriu du arpukundai kini na ka gospel kat communion kami apostol Mynsiem nong kapasan kot lai du sao kot kat lai kat sao jong kalau nong kendai nata ka lenong keba arpusau kot arpusan dikini kiri katok aneki dekot na ka Bible sepang ka Trinity Bakhuid dengan nget pi yo jingmut halor kane tang kumtu ngapen kut ya kene video akan ka singi sepang ka Trinity Bakhuid ke boleh sibuk ne ka por jong pi ya sam yakin ki video si kiwe